Ngisauan pak gani ke kerwo sya baru kita try dukan ba kidai ban apply no ya ka trading license namar ba ka anru ka dep krensai ba baru kinon tribals ki bawan ban ron ya ka business lani ka khai ka patang hang ni kidai ban don ya ka trading license bat lara kim don sasisin ndang ilawan biang hang ni po yo bosora ya ka trading license bat lara kini ki dukan ru man bang iwan kisim kabu da ka be kikang man kapur ngin sakni no kini ki dukan na kini kakti jong kini ki barjela bat ki babun ki pradok prasnam jongi ki parakasi ki ba nakisnong ba per hang ne po gajat menru kim don ka kam ka jam ngin sawan yalam no ya ki pradok prasnam hang ne namar ba ki non tribals ki bawan ban ron ya ka business jong ki ne ki ron illegal namar kata ngin penkut ya ka kam illegal da ka bangin sap poi ka por bangin keni no ya ki dukan jong ki nakakti jong ki bat ngin sa IT sya ki pradok prasnam ki jongi ki kun jong ka bri nyau trap ki ba leng a ka wat kam wat jam lada kini ki barjela ki wan ban penyat bian ya ki kam khai pateng ke jong ki ne ka don kam yang i try muluk ki kun kasi kun khara bangin yo ya ka kam ka jam hapok ka ni ka iri la ni hapok ka ni ka jaka